Halo perlong kiba kersan yang anak kapor sa kapor kiba kersan ya kane ka channel ka jonga te ngap diang sio bhai phi sa kane ka YouTube channel ka jonga te mentang dang don hang ha kane ka jaka ka bangarep sensar ngadon ban ong lene ban yathu ye phi sapang kar kom di bat kar kom thet ya sensar hamanta ki por la dei ka por bangin khet ya unu sensar ma ya hakan ni ka video kadang kabang akwa ban keren be da kaktin kasi namarni seneng ni keren be da kaktin penar ni de ki penar mo da kaktin kasi te ngimju da keren bhare ni keren be da kaktin penar ya hakan ni ka video da akwa ban keren full da kaktin kasi khnang ba phiru ki ba phin siao thu shu man namar nga keren da kaktin kasi piki kasi bun ki bam pat siao thu penar mo jangan kuat ban keren baik dah kaktin kasi kenang ban yasnya thu lang barak ma te mentang ngadon pek kani ka jaka ka bangarep sensar pek sati sadu sati pek ka jaka te ka he bha pek sadu sati cha pedeng ka he bha ka jaka tang ba usensar te ngam darep bun bahare ban rep namar ngathai ban rep namar ba utat bha mo lakat nu snem katu la arsnem katu usensar utat bha namar balenga ong kumta ladang asenia hausensar te ngam yo jaban bam kham tam le ha kini ki porbat ba utat bha mo namar ka semjing e bha yang ni kinong rem hapo mi khalia jongi bun gi barep sensar bat bun ru kisnong ki ba susania be tang ha usensar ban yo jaban bam te hakum kini ki lat ki ba u sensar utat bha te kalong ka ba semjing e bha yingi khamtam yangi kinong rap ma ki ba rap sensar ni kwa ban tip ba balai ka sarkar kampej bha yingi kinong rap bun bha ki parakasi ki jongi ki ba rap ya unu sensar ki ba susania tang ha sensar namar balai ki susania tang ha sensar namar omdon lat su ban wat nagi wei pat ki jingtre ki hap ban rap gi hapan pungkhuj tang ya unu sensar te hakum kini ki por ke ba sensar utat bha te kalong ka ba semjing e bha yaki khamtam yaki tu ki parakasi jongi ki ba susania tang sensar tang ban yo ja ni kwa ban tip kum ginong rep balei utat unu sensar hadu kat ne ni khot bela yaki bru chi tayu ni khot bela yaki bru kabai bela sanspa nriuspa chisni nrei chitiyo labun hajar sanspa lai hajar te onda la dipat ya usensar udon hadu chi praspa khandai spa chi hajar khat arspa khat lai spa kumta simon te dang he kata ka jingkhot bela ya ki bru ban trei ban pengkhuj ban rap ya usensar ban ya kata ka dor ke jong usensar tengi kwa ban tip balai u hiar ba hadu kat ni kepen semjing e bha yingi kinong rap ki ba rap kham tam ya unu usensar nga yathu ipi dang menne hi nga su dep kol nga wat jing tip bha mo sephang ka dor usensar mantal te nga phun ya uta malik nga ong ya uta malik kumno ka dor usensar manta te u ong ye nga menta ha kini ki por ki ba dang mentan hingi di ya unu sensar sene u la tang de u sensar telang ampu pak de u sensar uba menta ka telang u sensar uba mensem telang u sensar uba mensem telang ki di hadu san pheu ar sikilo te nga ong yu u sensar uba mensem telang phidi hadu san pheu ar sikilo te hadu kalong hadu ar hajar spa kumta chi mon tenga ong yu lada usensar ubangi khet menta hi lada phiwan thet chani u don hadu katnu kata kador u sensar ubangi phut ha kani katalang mo te u ong yenga hadu ar pheu lai pusan kata karukom di chikilo ya usensar uba menta hi katalang gabangi khet lada udon chi arpheu chikilo lada upoi chi arpheu chikilo te usong dor ha kasimon usong dor hadu si hajar la u poi hadu lai pheu chikilo te usong dor simon hadu khat arspa te phi ki para khasi ba I jongi te phi yes nyok kumno ba ha kani karukom
di karukom long unu sensar ka pensem jing bhai ngi ka pendu jing kermen bhai ngi ki barap sensar mo tenga kwa ban ye keli ye phi sia phi snyau kum no mo ha kum kani ka dor ka jong unu sensar balai kita ki nong mi khmat ke jongi kim ye pej bnia kim ye pej ye ngi ki nong rap ki barap kham tam ya unu sensar hatu ladangi dukru omdon jing rap chu mo ka sarkar nagmenta jongi ki nong rap kham tam ya unu sensar uba lej hakeleng stelak jong ka perthai ban penpoi ki nong mi khmat ki nong mi khmut jongi balai phim ye pej ya ki yangi ki nong rap ki nong riang kham tam yangi ki barap ya unu sensar hatu phi chun sa mo ban pej tang na jingai yangi ki nong rap hatu ki nong mi khmat jongi pisnyau thu mo ya ke ke jingmut ke jongi kum ki nong rap ngi ha jing im jongi kum ki nong rap ladangi yo kita ki nong mi khmat ki babyang ki bapura ki badon kata ka mensim ke jing ya tip lem hatu pisnyau thu mo ya kata ka jingkemen ka ba ka jingkemen ke jongi ka badam hapo ka donut ka mensim ke jongi ladangi yo kita ki nong mi khmat ki babyang ban ya sai nap yangi upat ba ubadon ubarep ubariang henrei kumne phimpej yangi ki nong rap ki nong riang ka pendu jing kermen bha yangi ki barep ki bariang khamtam yangi ki barep ya unu sensar ngi ki khasi pnar ki barep ya unu sensar kumne utan bha sensar te dang ngin bam khamtam ya gitu ki prakasi ki bam pat long utempeu bam pat long ukwai ki susania be tang ha unu sensar da kin bam ko ke sarkar be I jongi to khmet ki khmat singi to phai singi lano phin siau thu ya kata ka jing ka ba ngi ki nong rap ngi shem lada phim yarap hengi hakum kini ki por dakum no pat phin yarap yengi hakum kini ki por ki ba phi hap ban yarap ba yangi ki barep ki bariang phimdei ban tang supej tang daki khmat henrei phi hap ban le pat daki kam bon ki nong mi khmat ki nong mi khmut jongi ki penhe tang daki khmat ki penhe tang daki khmut henrei yaka kam pat ki penrit balai kumne yaka kam phi penrit henrei yaki khmat ki khmut jong phi ki phi penhe sha urupat ba kum ka sarkar be I jongi ladangi phai ha ka tin ga jong blei ujisu bat uruspa uong ya ujisu uong ko nong hikai ba bha ka ga bangan le bangan yo ya kata ka jing im bom jukut uruspa ubyang na dong hadong ubyang ka dulan paki ubyang ka badon ha ka ying ka sem jong ubyang lut na dong chadong henrei ong pat ya ujisu uong ko nong hikai ba bha ka bangan le bangan yo ya ka jing im bom jukut henrei ha kata ka por ujisu uong yu tang chikentin uong di ya ki badon ki ba em ha ying jong me bat sam lem cha ki baduk tekum ka sarkar ba I jongi phimla ban yaram tang da kata ka spa ka pheu ko jong phi hap ban yaram da ki kampan nitip da ka spa ka pheu jong phi phimla ban yaram phimla ban sam ya kita ki barep ki bariang ya kita ke baduk ki besuk henrei phin sam da kata ka jing yaram phin sam da ki kam ki ba phi le phimdei ban tang chu penhe tang da ka khmat phi dei ban penhe bat ki kam tang da ki khmat phi penhe nrei ya ka kam pat phi penrin ka long ka babaklai phi kum ka sarkar ba I jongi te ka ni ke video ka banga kwa ban kran khnang ba syo bha ye share ye ka ni ka video khnang ba kitu kin nong mi khmat jongi kin yo I ya ka ni video ka banga ngakran te sajisin kum ka sarkar ba I jongi to phailem chengi kum unong rap unong riang khnang bangin ngin don bet kata ka jing kermen ha ka jing im jongi phile kum ni henrei ka long ka ba pendu jing kermen bha yingi kum urupat ba te tang kita ki kintin khublei shibun ye phi ki ba pe bat snap ya ka ni ka video chonga
Snyau bawat om klet bania share shakiwe knang baki weru kin yo i bat kin yo snyau ya kane ka jingkran ka jonga.